Na ka demokrasi kelai ka jalan galia sha ka plutokrasi. U Abraham Lincoln u ong ba ka kentin demokrasi ka dei namar u pajba jong gi pajba bat da u pajba. Bat u Aristotle pat u ong ba ka plutokrasi ka bamut namar ki hespa jong ki hespa bat da ki hespa. Kumta ngila ban ong hang ni ba imat kani ke kentin demokrasi mentah hapo juga jalan galia. Kala kelalong penban kum kata ka plutokrasi baleng yang umta namar ba ka shikentin jong u hespa barjela hakmat jong u disi kata ka long ba ladaki dekhot jong ka MC toda kim la ban weng no ye ke jiki kin samat ye ke jingsha kam ke jongki batang hadin kendiat sengi shisha kata kala urlong bat shisha ki polis ru kila pendap yala ka jong ka kamram ke jongki katkum ka jing aibor bat ka jing ajingbit jongki bor ki bahalor hapo jong ka sorkar ke jongi hangni hari khasi ngilap bapleng ka dor bat ka bor jongki bru ke badan hakaspa kilaban kuran bat ban le ru kat ka ba kigiman ka ei ka bale jia halor jong ka jingsha tit shabom bat ka jingsha kem no joki nairam jong ka MC toda haki polis ki bala pen khluj om shu tang ye ki nong nya bat ye ki try trok hanrei wat ye ki pajba nong shosnong hapo joka bri u nyu trap ru kani ka pen pau ye ka jingbitar halor jong ka jingle juga sorkar ban shu kam na phang bat ban pendon kam ru da ki lathi bat kal air pen sat khmat ka jing kam no jong ki bor police ye ki noilam ba yir khat bat ban khat ru ye ka jekran tang ye ki khat klam ka jeron lang jong president kalong sa ka wi pat ka jingma ka ba kraw ka bla aplupa ya ka MC toda ban ong bakin weng no ye ka jekhi ka joki klam u president kalong ka ka ba bakla namar kumno ki dikhat kila ban rai ban weng ye ka jekhi klam u president ha ke jisha ka sorkar ladaga kwa ba ka MC toda kan weng no ye ka jekhi ka joki kala de ban khat lang ye u president lambat ki wi pat ki dikhat ke bla syakam bakin mi napatok bakin lek bani kendu lang bat u deputy chief minister ki DC bat ki nong pania jong ki te ki karkhana khnang ba ka ne ka jekran ka long ka basai la ki de ban weng no ye ka jekhi ne kin na ye ptang ye ka jekhi ha ka jeron lang jong baro ki nong kam bat ki dikhot jong ka te ka association kumta ka nu ka rai khlam u president ka de om tang ba ka pensniu ye ka kam jong ka jekhi ka jongki hanrei ka pensniu ru ya baro ka we ka association namar ba la dekin weng no ye ka jekhi hadin ba ka dab ban quran bar ka sorkar khlam u president kalong kumbala phya shushu ye ka jietli hapdeng jong ka ne ka association bat ka ne lele kan sa de ka ba kham snu shushu bat la ki khot kan weng no ye ka jekhi khlam u president kalong kumba kim burom shu ya u president bat ye ki wipat ki paranong elam ki bala syakam bat ki badon menta hapo jong ka patok kumta ka rai ju ki khot jong ka association ban om weng satia ye ka jekhi ka pau shai ba ki dei ki khot ki start bat ki shampang namar ki snothu byang ba ban weng no ye ka jekhi khlam u president kam long satia ka ba nagamta ka jetli bat ka jingbet jingbyang jong ka te ka association kumta ka jingpedon kam ju ka sorkar jala ban ya kran tang bat ki khot ban ong ye ki bakin snobha ban weng no ya ga jekhi on supply ru you president lambat ki way pat ki khot kalong ka ka bu jing bha ya ki te ki khot jong ka MC toda kini ki dak ki shin ban khot ya kran ya ki khot jo ka MC toda khlam u president ka pau shai ba ka don halendat jongka ka bala ban wanra shu bun ki jing nang ni sakhamat ka jing ai ji da jo ka sorkar jala ya ki try kharkhana kebla wan ban sengkam sengjam hapo juga jela migalia daga ba kam kwa satia ban ai ya ka dorj ban kit ya ka siman bat ya uklingka ya ki trok hapo juga jela migalia kani ka paushai ba kim kwa shu ban ai ya ka jiada ya ki try ri ki try muluk nagata ga jingpen ku bor juga riti sansar jong rindia imat kane gala nangdu badai hangne ngisa ong ba ka jilla migalia menta kam de shu kata ka sensar demokrasi lani kata ka sensar paiba hagaba u Abraham Lincoln uju ong ba ka demokrasi ka de kata ka tip namar upaiba jong upaiba bat da upaiba
Hanrei ke ni ke kentin demokrasi menta kala kelalong nok penban kum kata ka plutokrasi lani kata ka jingsun syar jongki hespa kabangi laban ongba namar ki hespa jongki hespa bat da ki hespa kumta ga por kelapoi menta balar gi pajba kindang bit ye ka tingka plia ha ka por election batkan sapoi ka por omshu tang ba ka don kani ka plutokrasi ka ba sensyar ha ka jela megalia hanrei kan sapoi ka por ba on sa sensyar ye ka jela megalia shisin gasngi daki katto katni ki mafia badairu hangta lese bangim la shu watang ban mi hasurak ban yakhi pajba kumba ngile juki nakoi ka por se ka wipat ka por ha kini ki por ki bradap kumta habangi lalong ki mrau halaga jonggri ngim tip shu syae kan ya lam yangi bat ka ka wipat ka pateng kan samat hadin jungi tang ka wei ka lat bat ka tai ka long menta ka dayangi ban kendit ben riuna ka bor barok ka syong bat ka don ha ka kti jong ki pajba kumno bat yano ban aibor ban sencar nangne shakmat hapo jongre ke jela megalia ngai happy ban ya perkhat ye kane kumta em ban perkhat na ka banta ka lawe jongri om ban em ha ka jing ye kade kuti paramengi ladangim la shu ban ya teli menta to tibba ka rikhasi kan saja sisendon wat na ka map jongri india sisin kesngi khoblai sibun tat hadu pe kendu haga wipat ke video